kawei ka jingjia kaba sngewtriem, uwei u samla rangbah u la shah pom dusmon ha ki runar da ki tiar ban nep na ki bynta jong u ryndang haduh ba un da mynsaw jur ba khlad noh syndon ha kane ka sla pyrthei. Kane ka jingjia ka la jia hynnin ka miet ha ka por kumba 7 baje eiei ha ka shnong Umtasor Mawdkhar ha Ri Bhoi District, ha kaba ki runar ki la rung ha ïing sah jong utei u samla ba tip kyrteng kum u Amison Muruh, 35 snem ka rta, bad pom dusmon da ki kynja wait bad ki tiar ban nep na ki bynta ba shadien jong u ryndang. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang u Bah R Mukhim, rangbah shnong, u la ïathuh ba kane ka jingjia ka la pynpar ñiangkhriat ïa ki paidbah nongshong shnong ha katei ka shnong, hadien ba ma u bad katto katne ki nongïalam shnong tang hadien ka jingïoh jingtip ki la leit mar mar sha katei ka jaka bad lap ïa utei u rangbah u la thiah lyngktar ha madan hapdeng ka jinglyngkieng ka snam bad pyntip mar mar sha ki pulit jong ka Nongpoh Police Station. Na ka liang ki pulit, tang hadien katto katne por ki la rah ruh ïa uwei u briew ba suba dong kti ha katei ka kam pynïap briew bad ki bor pulit mynta ki dang pynlong ka jingtohkit ba bniah. Na ka liang u hynmen bad ki bahaïing bahasem jong utei u rangbah ki la pynrem jur ïa katei ka jingjia haduh ban da shim noh ïa ka jingim briew bad kyrpad ruh ïa ki bor jong ka aiñ ban pynkhlaiñ ka jingtohkit bad kem ruh ïa ki runar ba don kti ha katei ka kam. Na ka liang jong ngi ruh long kaei kaei kaba sngewsih, ba la jia hapoh shnong thaw jong ngi, kaei kaei jingjia kaba la long kaba sngewngiew hapoh shnong ka thaw. Pyntieng haduh ki khlem khlad ki wat ki rangbah ki briew ruh, kaei kaei kaba sngewsih. Te khyndiat kaba ka jingjia sha ïap uwei u rangbah, uwei u Amison Muruh. Te haba dei kata ka jingjia na ka liang jong ngi shnong ruh ngim pat da tip mano ba leh ïa ka kam. Hynrei long ngi ruh long ba ki don ki bahaïing. Hadien ba ki la leit ha ïing jong u ki la lap ba ka met ïap u ka la thiah ha ïing. Te na ka liang jong ngi mar mar hi mar shu tip ïa kata, ki la pyntip sha ki pulit. Bad ki pulit ruh mar mar hi ki la poi sha ki jaka. Te haduh mynta long ngi pat nud ban ong mano ba don kti ha kata ka kam. Hynrei ki don ki long kiba ngi suspect, ki pulit ki la leh ïa ka kamram ka jong ki. Te na liang jong ngi kum ka shnong long ngi kyrpad ïa ka aiñ, bor jong ka aiñ ba kin shim khia ïa katei khnang ba kan ym jia mo hapoh shnong ka thaw. Namar la don kum kitei ki jingjia hapoh shnong ka thaw. La don kum kitei ki briew long, kan long ka jingma mo ïa ka shnong ka thaw. Namar ki la sdang mynta shisien lehse kin mlien shi mlien ïa katei ka kam. Te mynta ngi kyrpad ïa ka bor jong ka aiñ ba kin shim khia ban leh ïa kaei kaba donkam. Te na liang jong ngi donbor shnong ruh ngin ïarap kaei kaba ngi lah ban ïarap khnang ba ngin ïoh ban kem ïa ki briew ba leh ïa ka kam. Katno baje kane ka jia ba? Ka por te long ba ki phone ki bahaïing sem ïa nga te ki phone ki ïoh shiteng ban lai. Te ka jingjia hi te haba ngi shu peit ngi ka long ba bom da ki ja wait. Ka por ba jia namar ym don ba tip hi ba i ba kum ha kano ka por ba long ba no u don kane ka por ba jia. Hynrei hadien ba ki don ki bahaïing ki leit ha ïing jong u ki i ba u ba don marwei ba thiah ïa. Ba don lok, ba don lok. Kyrteng mano ïa u? Ami. Ami. Amison. Hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingtip, kane ka khubor, ka phone sha nga. Ka por kumta ki ba ong na i rangbah shnong, ka por 7 baje, ka tnam, ka 7 tam, ka nga wan jingwan, nga wan na Muslim. Namar ïa hiar na kali, ka wan na miet, namar ïa hiar kali, nga la ïoh phone. Te ki la phone, te nga ong, nga la ong, la ong ïa ki ba phone, ong to wat ïa pynki, wat ïa kata, te ngi sa wan ki rangbah, ban sa wan ki ba dei peit mo, te kim ïa pynki shuh ruh. Te na ka liang jong ngi ruh kum ka ïing, kum ki kur, ka nung dap da ka jingsngew kyndit bad ka jingsngew lyngngoh mo. Haba baroh shi katta ngim da ong eh u briew ba sniew mo. Hooid, ngim lah ban ong ba bha, hynrei ngim da ong eh ba sniew. Hynrei kan jia katne put te ngi sngew kyndit, ngi sngew lyngngoh. Bad ban ong bad ïa ban suspect ïa kino kino ngim lah, hynrei ki don ki dak shin ruh mala kumba ïa kren ki trai shnong. Hynrei ngi shu aiti sha ki bor ka aiñ kumba ngi la ïoh ïa ka jingtip. Te kyrpad ïa ki bor ka aiñ ka pynshim khia ïa ka kata, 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 kata,